Kublaya pibara. Metax ni kadan kubek khubor kabala sa priam haki social media. Kaba pinshu biet bat pins ire kibreu. Ka ong ba ka sarkar India ka thmu ban shim khajana. Kaba thammai halor ka data ka bangi pendan kam haki phone. Kaba ki khot ka data tags. Kiris ki ong pakador ka recharge kan kiu dai ki photing ka. Menta hakani ka video nginya pet bini ash phang kania. Hatu kani ka de ka jisha. Nya ka de tang ka khubor lam ler. Shua bangin sedang ya kani ka video ngako pen ong. Bahkan ni ka video kalong tang nak benta kajing pulia ber kajing pensai pet ba. Ni de balong ki ba pikir. Kajing sya kalong baka sarkar India kadang pulia ya kan dia kajing mud. Umpat pelong an. Ka Prime Minister's Office PMO kalapa ya ka Department of Telecommunications DOT ban bishar lada kalong ka babet ban bu ya kan dia kajana ni yam. Kajing ya pher ka bakrao hopren ka khubor Instagram pa kajing sya kalong. Post ki ong ba phiap sius poding ka man kajibi. Hari ki report ki basisya ki ong baka sarkar kadang perkat tang shiting ka man kajibi. Kane ka kampat kun. Ka DOT kadan por hado. Ulai putrek September archar pun riu. Ban aya ka report jongka. Namar kata hadu menta dan kanu ka kajana ka basisya. Balik ka sarkar katmu ban le yakanya. Akli ki daw ki ba hakmat kilong. Kajing mi kari. India kapadan kam kumba arspa arpukundai billion GB. Kadata hakasisnam. Lada ka sarkar ka shim tang shiting ka naka CGB. Ka sarkar kan nyo jing mi ka babuan hadu kata ka jing million social media. Ka sarkar ka thumu ban peduna ya ka jing led por palan. Joki khana bati samla haki mobile. Da ka ba peram khamduna ya ka data. Dei ki babuan ki kena bahkan ye kan kata ya ki nong kendong bat ki tuk badok. Ki badan kam ya ka internet. Naka benta ka puli puthi bat ki skim sarkar. Amar kata kajing mut kalong kwat pat sip tiang. Pat ngaj biet ya kitu ki khubor ki ba pen he palat. Ka sarkar kampat shim ya kanu karai ka bakut. Lada ka Department of Telecommunications DOT ka menjur ha usat tamba nata salong ka an. Hari menta ngidang dan hakarin san bishar benya. Pipat piperkat kumno. Ka khajana data ka de ka babet ne ka ba persya. Tho ha komen. Ada pisutanat ya kani ka video. Wat kelat ban like, share, ba subscribe. Kanang ban yo ki khubor ki ba kumpin ye. Kuble shibun. Kani ka video kalong tang nak benta kajing pulia ber kajing persai pat ba. Boro ki jing tep ki bal ai hang ni. Ki dai ki balalum na ki report. Ki ba mi ha ki khubor bat ki kot khubor. Hadu menta kasngi. Nga umdei unong ajbut bapura ka sarkar ne khatana telekom. Ni kentu ki nong pulia bat pensisya hi. Da ki khubor na ki website sarkar bat tikana shwa bat shem ya kanu karai. Kuble shibun.